Administration hi, ka la ong ba ka administration hi kan ïakren bad ki counterparts. Namar balei kane ka la dei ka state versus state issue. Kam dei shuh kita ki association ne eh. Namar ba katkum ka jingdemand jong ngi ka ïahap lang bad ka state. Te ka la long beit state versus state hangne. So kane ka mynta mo ki la don sa kine kiba ai jong ka PIL eh. Te kane kumba ïakren mynta mynne hangtei ruh ba ka la long in favor of ours. Namar ba lyngba kane kaei ba ka kham pat paw paidbah naduh mynshuwa mo kita ki agreement ne kiei kiei baroh khoit ruh. Te ka la kan sa paw mynta bad nga tharai ka court kashari ruh, ka High Court ruh kan sngap lang ïa ka jingeh jong ngi. Te ngi ruh na kata ka daw hi ngi ong ba ki na ka liang jong administration ruh ki la ong ba la sngi ba ar kan don ta ka meeting hapdeng jong ka tourism, transport bad home department bad u CM ruh. Te namar balei naduh mynshuwa ngi ïa shong beit tang bad ka tourism department. Um bad kine ki department ba ïa snoh ba ïa tyngkhuh lang. Te lehse ha kane ka sngi ba ar kan sa mih kano kano ka solution na mynta kata ka kine ki demands jong ngi baroh.